Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kamram ukpa ka yang taman pinpiang ka jingdon kam kata kalabiang mo Bantay ka yung kasam kam na de baka de ka do asnam jonga nre nga la bantay ka tang na ka jing Fikam in ya kaspa ba fikamai ban nga ba de meru ngam jus ngawi ka jingbuan kan the jong phi namang ladap je phi Kakamrals Film Production Sajisian kan pen ipat ba biang ya ka film bala ai kerteng kapap Haramuna Cinema Hall Bernihat Ribhoi District Nadu South Tarik Rempang hadu ka Shipau Tarik Rempang arajar arpoar Kabaon pen i arshu hakashisngi Kata kasyo baningkong kan long hakapor arshiteng janmien bat kabaar kan long hakapor san shiteng janmien Kumta na kalyang kinong penyat jong katay ka film leng ba o producer uba bantay lang saukmi ula kerpa di kipat ba jong kathem ribhoy bat kumju ki banak hapsor ki bom padyo banwan sakhi ya kane ka film kinwan ban pet bat sakhi bat ban ai ka jingkershan lang ya kane ka film Kedap cing i piwan banti te tang ya pi ngara ban i baro ki kilong ta si ayom takadaw ngi haban imaman ki ayom Glen ay nga baka day ulok jong pi Kat ni pile penyanga kin ma pa phep kit hi ko pop kasang kan khi ayu kata kapam wat of khausan po kilo dang ba ay terpeng sa kumitalay Hikmat ngakap da cing babi Kapap ngale kade kami Cing imban yo biangan lah Akhirnya kapor ngata persismen kebakaran man pentip syapi hibai ba jong kathem riboy hi barokwe baya ka film kapap nga sawan man pen i apo Ribhoi District apo Ramona Cinema Hall kebadan apo berihan tengah kerpat di pigi ba jong kathem Ribhoi hi barokwe hi bom syamla manan pet apo Biju Cinema Hall te kani gade kalat ka kabu nam ta jong pi ki ba jong kathem Ribhoi ba pinwan man pet apo Ramona Cinema Hall kebadan apo berihan bat kapor bangin pen i kani gade kapor arsitek bat kapor sansteng bat katarik kadai nadu ka South Tarik jong ni Ubnai Fam bat kabankot adu ka Shipau Tarik jong Ubnai Fam tenga nakaliang ka jonga mana ka team hibar koi ngakarpa di pigi ba jong tham riboy hibar koi pasoba bat penon man ajing kersyan yangi kinok sna film kenang ba ma ka jing kersyan ka jong pi kenang la ban ai sim shu yangi kinok sna film banginang la ban snai ki film bat kalong ka jing kersyan ka jong pi banginang la man ai kam yaki bat ki kun samla wadah pedang kane ka perthai ka bakerdu ki kam ndre ka long pat kalat nam ta ka jing im ka jong ki bakin yo pan kersyan ya ladi nam ta ka lawe ki jong ki kulish bot